Halo Padlok, to kata kan ka video, to nginitip lang, kai kata ka, Uniform Civil Code, lani ka balingkot nga laban ang ka UCC. Kani ka Uniform Civil Code, kahapa ka Indian Constitution, hapo ka Article 44, jong ka Part 4. Kani ka Uniform Civil Code, kakantup yaki an, kibaya day bat ka niam, kajinga tho, yapet nga, jaka puta, badaka imlang salang. Kamut, kanika Uniform Civil Code, kalaban sana an, hakajinge day bat kine. Subu da kaneka sarkar jangkari India kalaban pentrekam no ya kaneka Uniform Civil Code. Kalaro ban veng no ya kaneka District Council lakajala mikhala jongi. Kabadan hapo ka 6 schedule kabayada yau jaj benru jong nyotrep badakanyam bat dusturiti ni ki jaj benru jong nyotrep ni nom don su kajing yepher jaj benru bat ki veiki jaj benru kumki Asamis Bihari Manipuri bat ngi nin manno kaju bat ki veiki jaj benru nim don su kajing yepher jaj benru bat ngila ban su ong dara kro kawai kari kawai ka an ban snyo thu sai su su sapangkane ka Uniform Civil Code tongin yasngap kumno i ba Robert John Kharjarin i batay sapangkane ka Uniform Civil Code ban su batay ka kani Uniform Civil Code kalong ba ka Uniform Civil Code kadi kata ka an lani ki kendan hakaba baro ubreu hakari India compare la udai nakanu kaniam nakanu ka jadreu nakanu ka riti nakanu ka dustur ki habandan betang baju ka an halor kita ki kam kiba ni khot aktin pareng kita ki family issue lani kita ki an ke betang khu bat ka yin kasem kai kita ki family law lani kita ki family issue kiba ngi saja kendu haka kami kasem kadi nadu ka songkha songman kaya pelaj samsing ka tingkun ka adoption mo ka jing hiar pating ya ka spa ka phau ka khandau ka siap ka jing long nong khmi nong sumar ki guardianship but kiwi ya kum kini ki kam ki ba tangkhu bat ka yin kasem ka ba ya tangkhu bat ubreu simet ni khot kita ki family law la ni ki personal law mo sebut kum ka kam ya peniap ka kam ya tu ya them bat kiwi kini ki public law yo mo kita ki an be tangkhu bat ba hari kini ki family law ki an ki bat tangkhu bat ka yin kasem ki bat tangkhu bat ubreu simet no blai kum ka songkha songman ka ya plat samsim kam tadi ka bakta ya ka imlang salang ka kta be ya yin kasem ka kta be ya ubreu simet ti ki ong ba kata ka Uniform Civil Code kandai kata ka an kaba andon betang kawai ka an habaro kawai kari India habaro kini ki family law la ke personal law kaya kita family law kembong ba kadi songkha songman ka pelaj sans ing ka hiar pateng ka ai jaj ai khong ka ka tingkun ka jingri jing sumar ya ki khon ka jing dawa bai bam ka maintenance ru kadi na ki kam ki ba kham tu khu bat kata ka personal law ti ka jingmut hi kami na katamrai ba ka kawai ka an compare la dangi ya pera ka jinglong kerpang kum kajab dru compare la dangi ya pera ka niam mereka ande bani keju tangkawai ka an habaro ki family law la ni habaro ki personal law kabumut kanom don chu ka jinga pera pen u khasi goru u lusai u Assamese u Bihari Bengali hakine ki kam yin kam sem jong kamu ni kelak tak ka special identity jong ilo kam don special show ben namang ngila hap sa klop lang be haju ben no beli la dangi ong bangidang don kata ka special identity kabumut ba kaan ke jongi ke di peniada yang taki special culture ke jongi yang taka special identity lah ke culture lah ni hakar religion tinrei haba ong bakal ade bekaju kamut omdon niam syu hakar kami kamsem omdon riti syu hakar kami kamsem omdon riti kamdon syu kata identity ke penyeper hakaan lah kadai nak niam de lah kadai nak riti dustur ti ladang ong ba Ukestan long no kumju buat muslim buat Hindu tip ngisong yahap ladangin ong no bu khasi long kumju buat Bihari buat Nepali kata tip ka balong ne ka bomlong hendrei ka jing thumu jong UCC hi kalong bandan betang kawai kaan kawai gari but kami nak kata thamai lan nak kata mindset lan nak kata san perkhat ka ong ba kawai gari kaan kawai gari ti kawai kanyam ti kami nak kata but nak kadau ka sedang banmi kani ka Uniform Civil Code te pilak ban batai kendiat kai ka historical background jong ke ni ka UCC ham ni apok ka ri India hi ka historical background jong UCC kalong nadu apo jong ki pareng pi ni de sung thu kalong pareng uwan na ribilat shani shari India ti haba uwan na ribilat sadu shari India uwan ban sensar ni ti haba uwan ban sensar
Pidi basung thu kalau bo unwan nari bilang cari India usngo siap jenjar basung thu ya kostum lani ya karti dustur ya kan niam jong kari India. Coba ngi mentang ainuk saya pi. Ngimi nari kasih ngilik sa asam tang bandel sensyar ya asam ainuk sa. Ngi siap jeng kari basung thu ya karti dustur ya culture jong ka asam. Di namar ba kidairu kinong sensyar don bor lani ki colonizer. Kilep no kisngo thaj ban sengap ya tu ga jing long kerpang jong ka jai bedriu lada ka dei ha karti lani ha kan niam. Di kilep no ki wan ra be da sistem ga jong ki kan be. Namar kisngo kisngo jarwat kisngo thaj ban perkhat ya tu ga jinglong kerpang kim don intention ban protect ya culture dia identity jong kinong India tu kopor ki wan ra be dah ta ka legal system ga jong ki ban penerung hari India ki wan ra be da kopor kam semlah pancing bit na kinong India tu kopor boleh kadi ke colonial rule kadi ka sensar ka basukan bor be da kopor kam sem pancing bit na kari India kam sem layo jing bit na rono ki wan ra be hakpor ba ki wan ra kong ya ki criminal system kumno ban bisyar ha ka bedi bat kini ki kam criminal mo ti hadin ka tapat ka don ka jing persyak ka bojur ti ki sange no kan ban penrung ya kan ban penrung ya kan ban penrung ya kan uniform civil code haki riti ki dustur ki pareng ki sange no ti andala le ki pareng kala don ka debate hampo ka constituent assembly ba nginle no ya uniform civil code ti hakata ka jing ya thir ya tai jong ka constituent assembly ki babun hi ki ong ba ngim dei ban penbor gidon kam ban dang penne pensa ya ki riti dustur jong ki jap bro baro gidon kam ban penne pensa ya ki jinglong bakarpang jong ki niam ti ngim dei ban penbor ya ki bro ban cengai no na ka riti dustur ban cengai no na ka jinglong kerpang jong kata ka niam mani ta ka religious freedom kata ka jinglong lait lu jong ki bro halor ka niam mani blai kam ka jinglong mani blai kam dei ban sak ta ban na ta dau anda ki la ya thir ba haka constituent assembly ki klan penrung ka kum ka fundamental right ki penrung ka tangkum ka directive principle of state policy mo haka part 4 jong ka constitution ka India ya ka basyong ba ka state lani kata ka ri ka sarkar kat balai kan ele ban promote ya kan ke UCC kat balai ong rekam syam ong ba le no ti ka hata ka por haka stage jong ka pre constitution gila banong hadin balami ka constitution pat ke bejia ka lomba ki state ki ba per bat ka ri India kam syamla nut ban muslia ya ki riti ki dustur kam syamla mut ban muslia ya ki kam jong kan niam ngane thu phi pek ngin ainuk sa ku gajat bro jong hapor bangi lasno bat ka ri India ki ayang ya sik sidul haba ki ayang ya sik sidul ada pinpek haka sik sidul haka para lai IUJ okay hatu para lai jong tu lai bor khnang yang iban sna an halor ka khando halor ka jing hiar pateng ya ka spa ka phau bat ya ka khando siap halor ka jat ka khong ka riti ka dustur jong ilan ka ta ka social custom lai bor ya ka diskonsil ban sna an ber peniak ya ka kam ya tho chong kurim bat ki kam ya plai sangsing ka bomut ba nadu ka por ba sna ya ka concern ka India kinong snai concern dari India nadu kapor hi ki ong ba ya ka kam riti dustur ba ya ka kam jong kan diam kar kom ni i hak tu ki bro ki ba kam tip janai ban tu kabumut la i khasi ban snaan ya ka riti dustur khasi la i hau lusai ban snaan ya ka kam lusai la i hau bodo yo karbi ya karbi dengan semua ong ba katang di benet na beli lada mangi khasi ngile snaan ya ki bihari ngat ka etan ti kumno kita ki bihari ki kashmiri ki wan snaan halor jongi halor ki riti dustur jongi ti ladangin ailat yo hindu ban snaan halor ki kristan ka lada pin ailat yo kristan ban snaan halor muslim ro ka Kenailah Muslim bersenaan lor kiwai ki bomdei na kanya Muslim kaya. Tinat kadang kar kinong senaya concern hari India. Tu kopor kini ki start ki jengai ki ka jing start hi jong ka tu kan hun ban pek ban sumar ki an ki bakta specifically itu ka hun. Lan ya kita ki kam ki batang khu ya ka jing ka sem jong